Shukor nakaslem jong unongsan Hima. Watla ka sorkar jala kampat benbenaya katarik bantap vote nakabenta ke election MDC Hakasa Hills Autonomous District Council. Hendai kipat ba kiladang bishar yaki Kyrtong kiba kiseng san perthai kila dap benbenaya ka tiket. Haba phai Mawsynram constituency kipat ba kin sara yanu kin jet ban pha banong MDC syagiyang dorbar jong ka KHEDC namar ka Voice of the People Party kila dap benbenaya ka Kyrtong uba Rosievan Shangpliang ubadai nakasnong Mawsynram ka National People's Party kala tikna ban penyeng biang UMDC bamenta uba Alvin saukami ubadai nakasnong Mawsynram. Katba ka UDP kabadai ka seng kabadan UMLE bamenta uba Olan Sun kampat la ban penbena yanukan penyeng hagani ka election MDC. Kumjuru ka seng Congress kabadai ka seng kabaki patba ki juit baro shikata kampat don Kyrtong haduk menta hendai la smooth ho bakani ka seng kanang wat Kyrtong banekun ya ka election MDC. Ka election Mawsynram constituency kanlong ka baitanat namari uba Alvin saukami uba UMDC bamenta an ajing kersyan pura da UMLE barim uba HM Shangpliang uba bat menta kumunong aiktian keseng NPP Meghalaya unit. Katba kinong kersyan ka UDP kidang kulmar hadu menta namar kimpat tip mano banyakun ya ka election MDC. Katba ukertong VPP uba Rosievan Shangpliang uba ladap penbenay ka tiket ula yo apor banlet ban penit ho yala de shikipat ba hendra yabaro ki Kyrtong ki ban sa aireng ha ka election MDC karai ka shongbet ha ka jing start jong kipat ba.